Hadien ka jingshah kem jong u nongshong shnong ka Belahari, u Bah Bakstar Diengdoh, da ki ophisar ba khmih ïa ka tnat khlaw jong ka jylla Assam ha ka 3 tarik Jylliew, u MLA ka Jirang u Bah Sosthenes Sohtun u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad kyntu ïa ka sorkar Assam ban pyllait noh ïa u khlem da pynngat kyndon. U Bah Sosthenes Sohtun u la ong ba ka jingshah kem ka long ka bym lah ban pdiang bad kum kine ki jingleh jong ka Assam kan ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki briew ha ki shnong ba sah ha ki thaiñ khappud hapdeng ki artylli ki jylla. Kane ka jingïaburom markylliang kan sah kan neh khamtam haba ngi dang don ha kane ka jingïapynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam. Na ka liang jong nga kum u MLA, nga pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingpyrshah jur ha kaba ïadei bad ka jingkem jong ki Assam Forest ïa u Bah Bakstar Diengdoh ba shong ba sah ha Belahari. Bad na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat jong ka thaiñ, nga la ïoh ban ïakren bad u Honorable Chief Minister ban pynsngew ha kaba ïadei bad kane ka jingeh kaba ki paidbah ki jong ngi ki sah, ki im ki sah ha border. Bad nga la ïoh ruh ban ïakren bad ki officials, bad na ka liang ki officials jong ka Meghalaya ki la ïoh ban ïakren bad ka Assam, bad nga buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa ka Assam Forest ba ma ki kin hap ban burom markylliang ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman, ha kaba ïadei bad ka jingim bad ki paidbah ba im ba sah ha ka border. Bad nga kyrpad ïa ki Assam Forest ba kin withdraw ha kaba ïadei bad ki kyndon kiba pher pher kiba ki la buh pyrshah ïa u Bah Bakstar Diengdoh.